Hakane ke video lawan raj pi ya ke jing pata chapang go we ke plim ko ba ya serim ba ha ke jing im jong ki brio paman la kasni kamtam hakari kasi jantia jongi ka chajia ba ki thei khna ki cha le bin ki cha le be jot wat e ki khna rit ro achwa beng sedang ye kani ke video ki to ki ba pat de ban subscribe yo channel sni ba subscribe khna ma phini yo show ya ke we pat ki video to ngi ne sedang no ye kani ke video kani khana ka bakar teng ko hop pa chongka u batrai weldar hakawi ka factory bat ka kmi chongka ka ba abdukan ti malak sngi kani ka khana ka college school angkat bat ki para lok chongka ti hakawi ka sngi namar ba dan ka jing ka ja para khana kam tre shoban le angkat bat ki ti hakawi pat ka sngi ka hop kala le marwe namar ba slap ka ban re da ka chatri ka ba kadang le ka kmi chongka ka la bod din ka anda kala labi ka kunjongka kala pa abyaka ti hakata ka por ka kunjongka kala abat kala ka krendam ya ime jongka namar ba amdon bathan sniu ika ti hakata ka por ka kmi jongka kala ong wadom kun nga san thai no la shai ti hakata ka por ka kunjongka kala ong ya me jongka kumta pi chai ong henry pi klem le me ka me jongka kala ong ika bale fi kwa ban li on ye pi cha school se kon ka hop hakata ka por kala ong ye ka me jongka annai ngan lik marwe ro long he tang chapang la po he da ke jing tong kala ong ye ka me jongka ti hakata ka por ka me jongka kala ong ye ka ko chali no na surak wali na ka tu ka lenti ba khim hakata ka por ka khun jongka ka sai la kala ong kanu ko lenti ro long he ngan ya be bad hang ta kala le no ko hop ka dang ya lenti anda kala po ka we ka ta kala kala pi bat kala parkhat kumno kan yai lengkot na kata kalenti ne kan yai komba pha ime jongka kata ka por kala berkat pat kala le no komba la pata ime jongka kaba kadang yai lenti adon we ubriu uba pi bat pakhang lenti yaka tia kata ka por kala pi yu bat kala ting ba utaw briu long yaka padang li school se kata ka por kala ong ha ai bat long yaka ani ke jing internet jongka satri jong pi long se bani re lang kata ka por kata khana kalau coba yo da ke jing ting kalau MP yo ngan slam school na bat kala pi cherum janang kala yo I ba amdon mano ti hakata ka por ta ubriu ula jan chaka ula bat yaka bat ula kidnap no yaka kata khana kala sha le be jot bat kala sha ban mun saw haw ta ubriu bum khin chu wat ya ki khana re ro shu na lor ka jing les niu ka jong o khin chu wat ya kam sim ro uthmu ban do ti hadin katukan ni por kata ka parlau jong ka le jing tiba dan kata ka jing ja kata ka por kala pun bu chaka kmi jong ka ti anda ka ba haying jong ka le jing tip kata ka por but kila le cha hospital ka kmi jong ka anda ka la poi ha hospital katap da ka jing snyo ting yo ka jia ka bas snyo si ya ka khun jong ka ti hakata ka por anda ka larung kaliya snyo ya ka jing patai jong ki doktor ba don chibun ki dak mong ha ka met jong kata ka khana ti hakata ka por ki doktor ki long ba don kam ban surgery ya ka da ka khana ti hakata ka por ka ta ka kmi jong ka ka la yam adu kata ba ka le yo I ya ka jing saw jong ka khun jong ka hadin katukan ni por kita kinos kilara eka skuipat ke kamera banle ya ka surgery ikan ba kata kena kadang don ha ke sumar u tau pa jongka ula kli ki BDP ya ka an ula ong ba kunno ko leja manta utau BDP ya ka an ula ong ba ya manta kadang ab ya ka report kin sa kem hi ya kita ke badan kiti wat kuslai ula ong ti andau tau pa jong kata kena lawan hancan jong kata ka kmi jong ka kala ong yu kata ka jing ja ka de cha school hi ti umla kali kumno patip ti kala ong yu ba kala pha ya ka khun jong ka ban le na kata ka surok kala le marwe ha ka por slap ti kala bande ha kata ka por slap kala ong yu da ka jing ya baro ar ki kimi ki pa jong ko hop ki la ya kuslai ba ti hadin katukan ni por lawan ko wi kanos kala khod ya pa jong ka ban le rung ula pha abe ka kmi jongka ti ula rung
Kile to hau ki haban wen ki banta jong ke sner ke balas new namar bah lada kim le mtahi kalaban kalana ti hagata kapor ukpa jong ka ula kusalai ba haba upi ya ke jingcha suma ke khon jong o ti hadin katukan ipor andaki doktor kiladep sumareka hagata kapor ka kemi jong ka kelayo ban pi ya ke khon jong ka Ukpa jongka andau lerung ula pej bat ula yang ti hakata kapor ula kata ikti jongka andau lakta kala kentit na ti hakata kapor kala ong yu pa ti lawan ti hakata kapor ong haat bat kala keliu pa sano kame ti ulong ika kadon sabar kan sarung hin namar bagi cha banrum iwe hadin iwe ti kalong ukpa jongka pa ngalas nyupang ha balik aja ngagum nei ti hakata kapor ukpa jongka ulong ika wat kuslai kun Doktor kerja tu ba pin sekot je. Susu kalau nyu pa jongka. Pa yau to briu ba le ben yenga di ban kem no yo. Ti hakata kopor pa jongka ulong ika. Wat ko slai kun. Mengabat ki pulit ngin sayok kem hi yo. Ti anda kata ka khana kalayo thia upa jongka ula le no. Ti anda ula mi sebar hakata kopor lawan kata pulit kerja tu akiba kilalap ya ka fingerprint ke ba yede bat ka fingerprint jong ka we ga juti ke ba kilalap jong we uta ubrio hamar ba ka jong ka hob ula ya snu ya kata ka report ha kata ka por ula le bur an yo jing tip manu ba le kata ka te kata ka por hamar ba u ta u he pulit ula ya iu ula buru ya kita ge do jong kita ge brio te kata ka por ka jong ka hob ula ke liu manu badan kiti chanu ta fingerprint ba chanu usa te kata ka por ta u he pulit ula iu ngimla bananya tu yame namar bangi padlap ya ka sebut ke babiang pa jong kata khana ulong eu meladon ga fingerprint bale memla ban kem eu dia kata ka por ulong tang fingerprint kenom la ban kem namar ba kamlong ka ba sebut ke babiang dia ku pa jong ta khana ula sim ya kata ka dur bad ula kli eu menu badan kitina pedang kene te kata por utau he pulit u klem ya tu eu Ti hakas ngi babut kita kulit kila pelong ya ke jing tokit kila ring ya ke video bat kila tokit ya ka kata kapor kalong ya ko hop hilaban keren mata ti hakata kapor ko hop suki pasuki kala keren da ka baka ong ha oi ti hakata kapor kala kali ka hakata kas ngi balajai pa dini em kapor bas labha ti hakata kapor kala picha upa jongka bat kala ong ha oi kala kali ro ya ka kapor ba pale skol pai kando ne em ya uta ubri was new Susu kala kelika pala na em ban yatu yangi ya kita ubri uba la syo ya pa ti hakata kapor kala ong haoi ti hakata kapor kila pen iya ka ya kadur jong we po we uta ubriu tat hadu bala po jong kata kadur jong uta ubriu bala le be nya ka hakata kapor kala pa kli bat kala kabrit ya ki khmat ti kita ki pulit kelas new thu ba de uta ubriu kila pa kadek tiru ya kadur jong uta ubriu uba le be nya ka hadin ba ke pulik pelong ya ka jing tokit ya ka hop tang hadin ka tu kan ipor lami ka khobor ba ki pulit ke liyo ban kem ya uta ubriu barang ti ban le be jot bat pen mensaw ya kata ka khana hamar ba lami kata khobor u para long jong u ula phun jo u bat ula pi ya tho ya u ba ki pulit ke liyo kem ya uta ubriu ulia thu ro ya u ba ke TV ke dan hakata ka hospital ti hakata ka por ula mare burbut bad ula yok sengap ya kata ka bor hadin kata ula mare burbut cha kata ka kamera baga khun jong u ka la thiapang hamar ba ka lami ka bor ki dan ria ya kata ka khana cha ka wipat ka kamera namar ba kin sadan chibun ki briu ki ba kren chapang jong ka lan ne chibun ki nong tho ka bor ki bawan ka li ya ka ti hakata ka por ki la kan ria no ya ka cha ka wipat kata ka kamera cha ka private ward Kadba kita rai ka selor ha kata kapor lawan kita kinong thok kapor kila yo ibat kila mare ban yo keli jing keli ka ti ha kata kapor pa jong ka du yo i ki pat ula rai ka but ti ka kami jong kata ka khana ala khang percaya kita kinong thok kapor namar ba kam kwa ban pa perthia kata ka jing ja chapang kata ka khun jong ka namar ba kalas nyo le rai anda ku pa jong ka la penthia ka kata ka jing thia ha kata kapor ka hok kala keli ya ku pa jong ka da ka jing yam kala ong Pele jaya nga kumni pa, ngala le bakala. Tetang hading katukan nipor,
ki kimi ki ba jong kata khana ki liya iya ka khun jong ki la I kumba ka la jan do mesim ti ha kata ka por ki la ting ba ka kimi jong ka la la re bud bud ban khod ki doktor kat ba ka dang mare ha kata ka por ka la kelon anda lawan ki doktor ha kata ka por ka la ya I bat ki la ya rap ya ka bat ki la wan ro ban ai jing ya da ya kata ka khun ka jong ka kimi jong kata khana ka la kelon namar ba ka la pun khun ti kat ba ka dang thia ha kata ka por pa jong ka ulong ye kata ka kimi jong ka la da long ka bala kita gi banai mukwa ba un yo khun namar ba dang ban ka jing jing jar ha ka wi ka sngi ka pulit kala ra ya ta ubriu ba dan kti ban le be jot ya ka hop kila ra yu sa ka kut ban pelong ya ka jing bisar ti ha kata ka por ki pledar kila kli o kila ong ka step prash teng e jong ka khat khandai ter u julai ka dan ka wi ka khana ka ba ki pulit kila lap hajan ka ying ka ba meletre ta khana kala cha pan man saw bat sha le be jot hatu di ni ema me le ya kata uta ubri ula juba polo ong ba ula tre men mit anda la mi na jing tre ula li san dan chi ying ula di bat ula thia ti o klem kan ma sho chu kala kali o ba kala lap ye ki juti bat ki jan ki de ni em kita ke jong me ya kata ula juba ula ong ba hoi ki de ke jong o kita kala ja la komba la lai sngi namar ba ula I ha kata ka jaka tre jong o chu kala kali o kom no pan me la yob yang ki ti ha kata ka por ulong ula lap ye ki ha shwa ba un cha kem la dan ba bu ye ki ha kata ka jaka ba ula tre kita ki pelidar kala pungkut ya kata ka jing bisar kila ong ya mentah kim la ban sim ya kanu karai kin sapeteng ya kata ka jing bisar hadin ba kila yo ya kasebut ku babiang kin sapelang ya ka jing tokin na kita ki para bateri jong uta ubrio ti ha kata ka por ukpa jong kata khana ules nyusi bat uta para lak jong o da ka jing pitar ula lawi ke juti bat ula kawang ya o anda ko hu ko la ko ti kala yo ban mi na kata ka hostel ti ha kata ka por kala la ban ya tho ya ki ek e baro kata ka jing ja ka ba ja ha ka jing im ka jong ka ha ka wi pat ka sngi ka kut kala pelong ya ka jing bisar ha kata ka por kila ya lam ya ka hu kila ong ya ka patip baling ya lam ya pa chane kala ong ha oj ban penstom ya urius new ha kata ka por ki plidar kila klika padang kan mau em ya ka sngi ka bala jai pa bat padang kan mau em ya upri ubala chopan mansa ya pa ha kata ka por kala ong ha oj kadang kan mau he chu kila klika padang kan mau ya uta upri ubala cho ya pa pala ne em ban pen I yangi ya ka dur jong uta upri kumba pala pen I ha ka tu ki video kat ba padang don ha ka hospital ha kata ka por kala ong ha oj kala he ti ha kata ka por kita ki plidar kila pen I kata ka dur jong kita ki pri we hadin we ti anda la poi hata ubri uba la sho ya ka ha kata ka por kala rai kiti bat uta upli dar ule klika de ne am uta ubri ha kata ka por kala kongo ya ka klik jong ka so gla klika ha kata ka por pha ya snu ni am ba dan jing sma e pha ya snu ni am sma kiat ong ha oj ti ha kata ka por uta upli dar ula pekut no ya ka jing kli ya ka bat kila ya lam ya ta ubri ban kli na o ha kata ka por uta upli dar ulong namar ba la ban pensisya ya ka jingja jong ka juti jong o bat ka jan jong o kata fingerprint ro kadika jong o bat ka jingdon jong ka snam ha ka jan jong o ro bat ka ta khana ro kala ka dew ya ka dur ka jong o dia kata ka por uta ubri ula len ulong ba uklem le che kata ka jaka sisa uklem le e kata ka kam bat kemau hero namar ba ula bo ai palat so ulong la da le mo hun bat cha ban chitam bat o hun ro ban yap ula ong tia kata ka por o nong bisar ula sim ya karai ba ula rai pen rem ye o la pen ngat ye o kat kum ka kendon ain ka ba ula le bat la rai ro ye o ban set patop hado khat asnam ti ha kata ka por kita ki pai ba kim hon namar ba kila rai ban sedi u tang khat asnam uwi na pedang jongki ula ying bat ula ong balepi ai o ke jing chitam tang da ka bajam balepim ai da ka batang e wat ka jing im jong kata khana ro kala janto balepi ai tang kata ki jing pen chitam te ka kami jong kata khana ro kala keren bitar bat kala yam namar ba ki klem ai ya ka jing pen chitam da ka batan e kapa ok pa jong kata khana ula sneu bitar ba hado kata ula mut ban sho ya o han rel namar ba labat bat la khang ka khun jong o hakata ka por ula sange no di hakata ka por ko pa jong ka bat maka pengkat bat ka kimi jong ka ki yam hang ta
Kaptu kanik video kalpoy sa pukot, kawing ako aban ong. Ko kipara chandrang, to boromi kikantay, to boromi kikana, ngimde ban lebeng, ngimde ban siya, bat ngimde roban, lebe chot iki. Namarba, ngiro ngidon kipara, ngidon kikon, bat ngidon kiparsa. Kumta kiro kidon kamban imsuk hakane kapartay. Kato kanik video kalpoy sa pukot, kito kiba pada ban subscribe yaw channel snyo ba subscribe bat share ro chaki wipat ki para lok ko bless bot.